Kading ka baklang bha kalabam do ika karkhana penmi tusok bala tip kum ka Ummadat Foam Industries hagajan mit singiba ar hakathan amjok Bernihad Ribhoi district. Kani ka jingjia kala jia hakapor kum balai duna balai thu baka jingkem ding kadena ka kor bapenan kam ban od dek tusok namar ka jingthut hakabor ding. Kadkum ka khubor kani ka karkhana kade jong Adarsh Junjunwala lai thu bahagani ka por bakem ding jan baro kinong trei ka karkhana kidang sudep banya bam jasngi. Nagani ka jingkem ding ka kor ki philia ding ka yo ban pur shakiwei pat ki benta jong ka karkhana hadu baka ding kala yeng bat klang bha. La antat baka jingdu nong nagani ka jingja kala kot daki klur tingka. Kurang ba asnong ka amjok ba raju jerwa uyathu bahadin ka jingyo jingtep ya kani ka jingja ulahir marmar banlit jurip syakate ka caka. Hindre Hashwa bon poi nagaliang ki pulit ke Bernihad Police Outpost bat ki pulit pinlip ding kilala ban ki khone ka ding bat ban yada ya ka jingpur shakiwei pat ki jingtei ki badon marjan kani ka karkhana. नहीं कुछ नहीं होगा कोई ये नहीं फटेगा खाली ये पास ये मेन उधर आदमी ऊपर खड़े ये वाला पहले मारे उस साइड पहले मारे उधर